Ka jeng pentip syapi baro ki nong syong snong basa hapo nong stony ba kasngi ban pen I kado ya ka film haban toni hapo nong stony me ko fet hall kande lasai kasngi ka pratarek kumta ngakarpat ya pi baro ki pajba ba pen wan ban saki dalaki jong ki kmat ban pej ya kani ka film kalong ka film ka ba internet sisa bat ka badon jing mudro u director jong ne film hakaju kapor u deru u aktor jong kani ka film un don lang lasai kasngi